Kubor nakaslem jong udawsan hima. Kinong yalam ka HYC haringkat ka ni Husu mentaka singi ka shitarik unailar arajar arpulai ilalit banya kondu yo Vice Chancellor ka School ba North Eastern Hill University ban pan jingsha helor ka jingpentre kam ya ka National Education Policy arajar arpau. Hagani ka jingyalang ute VC ka School ba ni Hu lakular ban khot ya ka jingyalang bekerpang ki principal jeng ki college kinohikai ki seng bhalang bat kumjuru ki officer ka sarkar jilla. Hagani kasengi habayo banyakran mo President ke HYC uba Robert June Kharjarin. Ulang baka sengkalalit banyakan du yo VC bantip kampanya alor kijing bha lada pentrai kam ya ke NEP bat kijing lada pentrai kam ya ke NEP. Hagaju kapor ka sengkalabu jing keliru ya ke skol ba lakan INM ya ke jing kershan hagabayde baka puli puthi ka jing sio jing dia ki syllabus bat komta terter na kamta ki khna bat kino hikai ki ba puli bat hikai hagi jaka puli ba pher Di ka jingwan kendu ka jongi ha mentaka sengi yo visi kalong ba hadin bangi la yo i kala don ka jing mi artli ki sur hagi khubor ki bo per halor ka jing rai jong kan hu ban implement no ya ka National Education Policy arajar ko di kumba POE kalong ba hadin ba kan hu ka shim ya ka rai ban pentri kam no ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomut bala da ki colleges ki la sngu la ni sngu kwa ban implement ya ka NEP kin implement tila da ki colleges ki bom pat la ban implement ya ka NEP ki dang boot ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur ka ba don ki ba pediang ya ka don ru ki ba kantat ya ka kalami ru ka sur wat na kinong hikai ki badon borom ki jongi ki ba pen pau ya ki jing persya hadu ban ong ba ki boycott wat ya ki jing hikai tikani kala pen long yangi kum ka seng bangi haban wan jing shai ki jing ban implement ya kata ka NEP ka ka jing bha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NEP tingila kli ya shibun ki jing kli ki ba nikong du ngila kerjai kalong ba atau kan ihu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki badon au beli kumbang itip kolong habangi sedang pen implement ya kanu ka policy thamai ki don kambet ya kan ka jing yarap ane kata ka support ni lakali shushu na beli kumbalong menta ki student ki bala da berung haki colleges ki bofer ki la da berung da katu ka ul syllabus ki la siuru ya ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan danam don ke jingkala ha ka choice jong student mata kan danam don ka kan danam don ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan san ki nong kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kambaro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkali kalong mono ba haban siu kita haban siu ki samla puli kamut kan don let's say ka jingkiu jong ka fees haki jaka puli ki bo per bat kata let's say kala ban ta ya ki kimi ki pa ya ki bahi ngasem ki ba support ya ki ni student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong ikai bat nam ta ki student no beli la dak lam kot en ya puli kumno bat la dam don kot ki nong ikai ru ki ikai kumno kata di ki concern ki hot ya ki benta jong ka infrastructure de ki benta jong ka jingthung ya ki noi kai ya ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ne keren ba ka sarkar kam along bangi ne keren bat ni hu ya kata basa ka wiru ngila bansai namo beli kumba kami haki media menta kalong ba beli kata ka academic council jong ka ni hu kim shamla shim ya kalai ban implement menta islam ya ka NEP ila kerensai la tangke executive council jong ni hu kala namla ban shim na boleh na da page ya ka state bat ka ordinance jong ni hu ka kerensai ba ya ki policy matter jong ka ni hu and hab ban shim rai da ka academic council but ban chu implement ya ka and sale da ka executive council ha ka jing sung thu ko jong ni ka long kat ya ka rai ban implement ya ka NEP dei ban shim kadi ka policy making decision but haba kadi ka policy making decision ni so ban ong ba kadi ban rai da ka academic council no beli kadi ka policy making decision tinat kadau ngila panjing pensai bat ka weda ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat ni bat naka ni husu kalong ba
ngila dawa na unihu na u visi ba ude ban sim jingkit kli ban penbej kini ki kenrum kenram ki bami kini ki tayo kumbami mata ngila dawa ban khot ya ka emergency meeting jong ka academic council la ne kanu ko meeting ha ka ba barok ki principal but ki important stakeholder let's say ki official na state government but ki seng balang ki di benadon lang ta kanang ba kanum ta ya ka future ti ha ka bari bot kan ni jing dawa ka jongi ul ayangi ya ka assurance ka ba ti kana wong ba an sakhot ya ka wei ga jingalang jong barok ki principal jong ki colleges ki representative na kini ki teachers organization let's say jong ka meta jong ka MCTA an sakhot ru let's say wong ya ki official jong state government but kumju ru ya ki seng balang bangin yo ban ya keren ya kan ni kam kanang ba kanu mi shu kanu kan ram ha bede ba kan ni ta no boleh kum ba kalau menta ki kimi ki pa ki kelumar ki student ki kelumar ki nong hikai ru ki kelumar ha bede ba kan ni but sakui ru ngidi ban sung kalau ba kami khlia kum ba kalau menta ngila nang hiar ha ka puli ti yo kami sakane kanang penhiar ya ka puli ka puthi ka dei ke ba ngi kum ka sengem kwa ban yo i kum ta Nalor katau ba Robert Junu laong ru ba ka academic council ka de ban shim ya kani ka rai ban pentre kam ya ka NEP bat ka seng ka dawa na VC bo de ban shim ya ka jingkat kli halor ki jingkol mar ki balami ay kita yo baladam hababu jing kli ba balai ka sor ka jela kam tu kala re kani ka kam tam ha ka bay de ba ka jing pendap ya ki tiar kitar ki got kisla na klyang ba Robert Junu laong ba ka sor ka kam pat long ka ba palapan krea na kam ta kini ki AKA ban pendap ba diarap ya ki khna Kumta ka skol ba ni huru kamla ban ai ka jingkershan ha kaleng ka pisa hanrei kan la ban ai jingkershan ni ki khna tang ha ki jing puli uba Robert Junu la theru ya ka sarkar ba kamdan ya ka jing pan khrea ba ka jing bam dan ni ki bri ba yu i jingai ki ban la ban kintiu ya ka jela ya keren ha ka label ka badi ban ya keren la ka di ke emergency academic council la ni ha ka ta ka jing keren jong baro ki important stakeholder jong ka state kanang bang inyo ban sim ya kanu ka rai ke banom kta ya ka jela banom kta ya ki samla puli ban ya ki student phi ka wei na ki jing duna jong ka jela me khlia ban implement ya ka LP ka long ba kimlong ready ha ka infrastructure yo kimlong ready ha ka ban thung ya ginong kai kimlong ready le se ha ka sponsorship ban penbiang ban thit ya ki tiar kita subu mentangan ai nuksa subu mentang ki kindon ki college ki ban rai ban ai vocational course on automobile ti hap thet em ki tiar ban penbiang kita hapsna em ki kamera ban penbiang kita tila da ka government kam state im ban yara kanihu ti kamla ban ai financial support kanihu kala tak ban ai academic support kanihu kala ban train ye kinong ikai kanihu kala ban penmi ye ki kot kanihu kila ban ai ki study material kanihu le se kala ban guide ye ki colleges ki jongi kumno kumno le se ban bill up ya ki study material bat ya ki wei henry financial support ban thung noi kai ban siutulop noi kai ban thit ki tiar ban tei ya ki infrastructure de ki school de ki building kata de kamram jang state government kila da state government come step in menta tikan yele ayu tikai bubi namar bakani ka NEP kala dai duduk senam araja ko kamut kolong ka sarkar ka sim like di kini kam sim khyar bai hi ngi dei ka jela ka ba long baningkong ha ki kam ki bom ngim dei ban long baningkong bat ngilong ke ba khadu hakikam ke bangim dei ban long ba khadu CU etiru la kanos nam ngimlong ready ki wei ki jela la nang mare sakman NEP ru la don ki jela ki implement ngi pan long ready hai ngi long ready nantak dau ke impact ke long term impact ka bagi don ngan le thu ye phi ki don ki college ki don ki university ki ba ki paper ki ba ki le ha ki bachelor jong ki dei life house of totally paper ni don khat pra paper tila da pin compare u student ba puli khat pra paper ba student ba puli life how paper ini pass IAS hi ini pass CUAT hi na ta ka daw kalong ba ka problem baro hi ka dei jong government ngimlong ready no boleh ngim dan kita ki belong visionary ki colleges bopli ki haban siutat ikinong ikai no boleh kimla ban chu shim ka fees ka bahe na student na ka pot sa pot kinla siya ban chu pendiang daladi lada state government kam set up kadi ka pon yung bakren ki samla jo kanihu ka central government ka ong ba
kan implement ya ke NEP kadon ka we garanti ka bongka 6% of GDP will be spent on education hatu kata aja ba 6% on GDP la spend ha education department jongi le la da pihar ka matang hapo le nong hikai ru habia mi surok ti banya tang pan yo ya ka bai bala bai hikai tang ya tulop la jong ru tila da ka state government u education minister u chief minister step in ha ka ni ka por ka pamanta ka ba kami ka confusion kum ni tila no step in na takadaw ni la dawa ba de ban khot ya ta ka meeting bat na kaliang visi u ayang ni ka assuran uang ba an sa khot ya ta ka meeting ka ba andon lut baro ki principal andon baro kita ki teachers organization kumut kum ki MCTA kum ki meta kendon unong ba ula ong ru ben sa invite ki civil organization kum ke HYC bat we ki sing but kum ju ru ke official ng state government ni hapan kern sai la ka state government kala amang kan no tengka nam ta ka implementation of NEP ni hap ya sai kat nongut ki nong kai ka willing ban prepare kat nongut ki college phila amang ni hap ya sai no beli la dom ya sai kita ka jing kan de ka boden ki college haba ka boden kan de college kin le no kin pen kiu ka fees na mau beli ki haban thung ti da pen kiu ka fees ka jing jadi ki student bat ya ki mi pa ka bangi ngiting kolong yo ka jur sa ka drop out no beli nda kim la chu ban pha school lagi kun ka drop out kan jur tila da kim don sa kita ki kot kim don sa kita ki study material kabumut haja ka bangin yo ki samla ki bakhambiang susu mumut ngin yo ki samla bakhamduna susu tina ta kadaw kani ka di ka por ka ba state government ka di ban state in ka ban kern sai ya kham tam ya ki jing yarap ya ki school but ki colleges but kum ju ru ka ne huru ka di ban ai ya kata ka 100% academic support ki colleges ki jongi khanang ba kini ki colleges ki jongi kinom sngo ba ki sai u konsuet kinom sngo ba ki bagi sai marwai hakaban pentelun kat ya kan kam but sak ban kerjai kalau ba hakapor ka bagum kani hakapor ka ba ngidang sedang ban ya cekmat ban implement kat ya kani ka policy kadon kam ka jing song thu jengmut da baro kilia kadon kam ya ka jing teli no boleh lada kam don ka jing teli jong ki student jong ki no kai jong ki principal jong ka nihu bat kam don kata ka support tu jong state government kalong ka ba aduh kata bangin yo ya uso kumbangin temu ban yo na kanai pa na kaliang jong u visi u justified uang ba ladangi implement ya ka NEP ka jing yo nong kan de ya youth but i student community jong ka me kaliang u kedawuru da ka ba sai uang ba kumbang ai nuk sai pi mene kalong ba le si saula ni sansnem nang ne kin sadon ki university let's say kum ga GNU la ni ga DU la ni kino university ya ka ba kin bu condition ke boong ba lada pin join ha ka university jongi pi haban dan 30 grade tiladangi ngim dan 30 grade kamu 30 subject mo tiladangi ngim dan let's say nginom yo ban yo kata kan mission kin sadon let's say ki company mo ki ban tepkam ki ban long skill base tu justify ya kita ong hiru bakaladon kita ka jing ya rai jong ka academic council mo banaya chakmat ya kan banaya chakmat ya kata ka NEP ki ya rai no me rai tingi ngim don mentah ka de council ngim tip ya kata na kadang ngisa ong beli kim khot ya ka emergency academic council ro ban trash out ka kam na beli kini ki export ki bahaban rai ya kata kam ti kum kita na kaliang jong visi ru batayangi ya ka jing long flexibility ha ka jing implementation ya kan ka NEP baka don tan ka pressure bakin use ya kita ki resources ke ba kila dan lupa kum kinong ikai bat kiwi ti handrai kumba ngong ai phi kalong ni ngim dei kinong penyat school ngim dei kinong penyat college ngim dei hiru ki education ki badon ya ka jing tip ya kita baro tinat kadau balingi insist on emergency academic council sakawai kanang ba ya kini ki issue kini keren kan kadai kano kalat kano let the academic council take a call di balaikum kata ka meeting ka ba ki important stakeholder ki de bane don lang kumungan an ainuk samta ngin keli manu bane rap siutulop lada ki nong hikai ki lada ki college ki thung nong hikai ki bakambon la hi kai nehu ban jubab ka tamla kata kadi kamram trong state government baling yong ba kadon kam ka meeting jong borok ki important stakeholder lada ki don ki bru jong government kin jubab sai kin katno tingka philamang nam ta kani katno tingka ka mekhlias government kalamang nam ta borok ki colleges for the implementation of NEP ngi happen tip
lem kumta ki school ki college jongi te ken sa sai konsuat tidaklah ki colleges tang ban don yang katu ka tang ban don ki nong kai babiang tang ban don ki kamar kelas babiang tang ban don la si kita ki study material babiang kin increase ka fees ta tingi la ya sutu dak basai the way ki increase ka fees ti habakut mano ban siu ya ta long ba kumba kalong menta kami arteli ki kan hon but kini ki art kan hon kim de ki sang balang ki bai views kini ke de ini ki art kan hon ki de ki export badan buram jongi kinong ikai ke badan buram jongi ki voice kajing oppose ya kajing implement ya KNEP menta usndam kami na ki sang balang kami na ki export na ki academician atau kata kami de ki sha kami na ki nong ikai ki badan buram ki jongi ki boong bang ngimpat long ready nomor ngimpat biang ya sibun ki jing dokam tihap ka bang ngi kwa kan sai kalau dang ngimbiang ti balai ti ne kaki kumbang akali mane yo tu wei professor badan lang ba whether is right to experiment ya ka karya dong ki student and you have set ban experiment ya karya student system what if it's fail. Who will take the responsibility if it's failed? Tina kadang ni saong ba kadon kami ya ka meeting jong ki important stakeholder kanang ba kane ka kam it will be settled one and for all. Nakaliang jong ki student community kum kani hisu ki haban wan ban sai. Nakaliang jong ki teachers community ru ki haban wan ban sai. Nakaliang jong ka state government ka di ban pai ka official ban sai kam tam ya ka support jong ka state government ya kini ki colleges ki jong ni ki ban lesi ki ban saya syahman. Nakaliang jong kani huru ki abandon laki long willing ban ai ya ka full 100% academic support nakaliang ka jong ni ngila de persai kani ka point ka bandong ko ka bangi risk management visi ngi ong ba la dangin page ya state 2 bat ka ak jong kani hu kalong ba ke executive council ka di tang ban chu pentrekam hari ka ban rai ki policy decision ka di ka academic council ni nomor ka ni hu state 2 ko tahi ki makipat ki ong ba em kani ka dei betang pan supplement bet kam dei ban ya kam dei ka policy making re ha ka ju thu jongi ka long kani ka dei ka policy issue ya ka badon kam ban rai da ka academic council tiki ong hiru ba ka jing prepare ya kini kala long ba ka consultation ka bala kambiang re kumbami ha ki media ti kamlong ta tina ta kadau bali ngi saban mo let's say from the academic point of view kani hu kala ban sngo ba kala ban I support di college ri lada kamla ban support ya ki infrastructure ya ki teachers recruitment ya ka salary ya ki wei pan ya ka ba di ban le da state government ni di college ti ya ki tang ya happen ya keren lang tina takadaw na ka na takadaw na kaliang jo kaseng ka bangi kwa kalong ba kadi bendon ka uniformity kadi bendon ka unity ha kan ni ka issue ladakan yu mata ka rai bai manya sa kapan hybrid model ladakan sai ladakan don ka problem kapong bom yokot ladakan don ka problem jong ka jing pen kiu ki fees ladakan don ka problem jong ka jing bom don nong ka kini ki courses ngila da ka sai na kalian kaseng ngem kwa banyo i bagi student community teachers community ka jong suffer but lada ki suffer kita ki barai ki habentik ki kabli but lada ka karya dong student ru ka suffer na kani ka kendrum kan ram kita aki basim na karai ki habantik ya ka responsibility na kaliang jong seng nginom sya dalilir em ban ui ba ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kandang mi ki kendrum kan ram no beli lada ia le kaya ka karya dong student ia le kaya ia ka future jong ka state i baro Habayo apat banya keran bo finance secretary kani husu samla mandor ding do swear ulai thu ba kani husu ka lapan pawi ki jing e ha VC yo bagi wiki khana ken ma jing e ha kapor thap kam lada ki don ki jaka puli ki ban pentre kam ya ke NEP badi ki wei pat ki ban pentre kam ya ke NEP bat kumta na halang VC ka skol ba ni hu unsa khot ya ke jing e lang ka bakerpang ki nong panyat skol ki nong hikai kalong kami tinggal bahasa isong ni kwa bahkan yan kat kungkaru jingsha ngane tu EP ya kan ka ban implement ya kan ka policy ka habya lembaga academic council academic council dah kalau approve ya syllabus mereka notification kan pak reski ini ki colleges kumno ban change ki ya ka prospectus ki ek subjects badan te
hapok ka jing ikren hapok kamera por bing ikren ngila ikren pangka kata ka ini ka hybrid mode kaba uni vice chancellor la lom hapok notification ila ini ba kanika NEP kalong ka hybrid mode na optional mode ki bamla ki colleges mlele nashim ka problem kalong padam kan sadon kata ka arkos asyada tap kam habakadu manu man kita tak na banlek itu ko ulkos banlek stis ka ini utu bashim ko ulkos kim prefer sure kim prefer ini ba shim kanika new course hangta ngila ya keren ngila ya emerging mode nakaliang JVC ula kebur ban kot ka meeting kinya don lang bat nongkai ki principals ki different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kani jisang ni tu ipi katkum ka ini ki subjects bla approve academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer na bala ai ki principals ka perbak labak ki don ini ki don kan ni ki bam don dah pok ka ki kram implement ka kram approve ka ini academic council dapat hakum kata kalian lu ni kumbau ni vice chancellor le dan bor hak ta kalian dari pra hak jing ya keran ke bamenta pernah stu bang vice chancellor habakadu kwa himan don ke jiktre langi na kalian jungi ngani tu ipi hapot bengirung spo ngilaong ba ngingim de da mengi persa kanipi dari ka jing sim ka decision na karai ke bala hak dak ke ba klam dapat khat igi jingduna ne jingtam kalong ke bamlong tang kita visi wang man khot lo ini singi man kita meeting ba comprise lu ba kemudian definisi hostel kita